uba dei na ka shnong Ngundilang, kaba don ha ki thaiñ Warsan Lyngdoh, South West Khasi Hills, mynta ka la sngi U Blei, ka 5 tarik Kyllalyngkot, u la wan ban ïakynduh ïa u nongthoh khubor jong u Mawphor ban pyntip ba ha ka janmiet jong ka 14 tarik u Nohprah 2025, katba u dang ïeng ha NRL petrol pump ha Nongstoiñ ban theh petrol ïa ka kali jong u, kynsan kynsan kawei ka tuk tuk kaba don ïa u registration number MLA 057935, kaba la ñiah da uwei u briew kaba la pynher stet bha, ka la wan tynrah kynsan ïa ka kali jong u bad katei ka tuk tuk ka la kyllon bad la pra. U la ong ruh ba ha katei ka por utei uba ñiah ïa katei ka tuk tuk bad uwei uba shong lang ki la mynsaw bad u la ïarap ban pynkit ban leit shim dawai, hynrei u la klet pat ban kylli ïa ka shnong bad ka kyrteng jong ki. Nangta u la leit phah tan ruh ïa katei ka tuk tuk sha kawei ka karkhana kaba don harud ka surok Nongstoiñ Shillong, kaba don hajan ka block office jong ka Nongstoiñ, ha syndah bad ka jingkieng ban leit sha Tiehsaw. U la ong ruh ba u la pyrshang ban wad ïa u trai jong katei ka tuk tuk, hynrei haduh mynta um pat ïakynduh satia. Kumta u la kyntu ïa u trai jong katei ka tuk tuk ba un sngewbha ban leit shaw noh lane un telephone sha u ha une u number 8974737539. Mynta ha ka 14 tarik jong December, ka dei ha ka janmiet kaba prem miet kumto, la sdang tum. Te kane ka bike tip ka wan nangno nangno, hynrei ïakynduh hangto ha NRF pump. Te nga la rung sha pump na ka bynta ban theh umphniang. Te kata bike ha ka jingspeed kynsan ka la wan tynrah ïa nga. Ngam lah ïohi. Te kine ki nongñiah la mynsaw jur. Ha kata ka miet wat lada bakla ruh nga la khlem ong ei ei ïa ki namar nga la isynei. Te nga la ïarap ruh ïa ki ban pynwad dawai, ban pynsumar ïa ki. Nga la, hadien nangta nga la reserve kali ruh na ka bynta jong ki ban leit buh sha ïing sah. Hadien kata nga la isynei ruh ïa kata ka bike na ka daw ba ka la shu thiah ha surok. Te nga la ïarap na ka bynta ban pynwad kali, ban reserve kali, ban pynkit ruh ïa kane ka bike ban buh hangne ha karkhana. Te na kata ka daw ha kine ki sngi nga la phah ki message na ka bynta ban ong ba un wan ïakynduh bad u trai karkhana hangne, hynrei u khlem wan. Te mynta mo masi nga hap ban ai kane ka media khnang ba ki briew kin ïohi, kin ïathuh lem ba kane ka bike ka don hangne ha karkhana jong Bah Deng, harud jong kane ka surok, hajan jong kane ka C&RD block. Te nga kyrpad ba lada une u nongñiah u la khlaiñ bha mynta, sngewbha ban wan shimti noh ïa kane ka bike namar nga sumar tang ban wan buh hangne, ban ym buh pynkhlem raiñ ha katei ka surok. Te tang ine i ktien ba khyndiat nga sngewbha ban ai khublei ba sngewbha lada ïoh ine i khubor sngewbha ban wan shimti noh ïa. Te ki briew kiba shong ba ñiah ïa kane ka bike ruh ngam da ithuh bha. Te nga khlem da kylli kyrteng. Te arngut kiba shong. Te arngut kiba shong ne ngam ju ïakynduh mynno mynno, te tang ha kata ka sngi ba nga ïakynduh ïa ki. Ha ka por ba nga pynwad dawai nga sumar ki, nga khlem da kylli ïa ki ba ki sah kumno lane ki kyrteng kumno, nga khlem kylli ïa ki. Nga shu leh kumta. Te nga sumar isynei ïa ki haduh ba ki la wan ban shim, na ka bynta ban shim dawai arsien, hynrei nga khlem kylli ki dei na ka sah kumno. Kata te ai da kane ka khubor khnang ba lada ki don hangne ban ïoh pyntip shuh. Te da kane ka khubor, da kane ka media, ngeit ba ki lap ba ki tip ba kane ka bike ka don hangne ha Nongstoiñ, hajan ka C&RD block. Khublei shibun.